ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Hadin bau kontraktor Pyrthei ya kasurak PMGSY na pot jaun syaduk kesnong nong nam kabahap hapok ka Southwest Khasi Hills District ula pendam no ya ka kam ni surrender no ya ka kontrak jong u ha ka khatlai trik jong menai Nohprah u MLA ka mau kerwat uba renikton leng dok tongkhar ula hiar banjurib ya ka ni kasurak balalap bakumbah 4% adab Pyrthei hendrei amtib nakadaw ayu bau kontraktor ula surrender no Habakran cikla Pyrthei Khubor uba renikton ulaong ba usngau kia ka mensim habaka surok bala Pyrthei kamshim lapoi kumbala themu hadin baga seng kinong nya trok tanker ani ka Mazdur Union kala penbena ban yakhi da ka basange wan kit umpnyang syakani ka Jylla namar ka jing syakem ki para nong nya tanker jongki ka sarkar kala lum ya ka jingalang jongki company umpnyang ki Mazdur Union bat kumjuru yikitrai petrol pump hakani ka Jylla Hadin kejing akran penben ke Mazdur Union kelarai ban weng no ya kate kejing ki jongka patkan sedang berwan kit umpnyang no nado kami jongka khat sau trip Nohprah kejing le stan kabrang suja shen mentah lain kra kam de shu kejing ja kabrang suja ndrei la juja tengru house nam araza khat nyau ha ka ba la dan ru kejing ya briu kumta ka dor bar shnong pelun kalaim kra kala kentu yiki kun samla ban kiar na kini jing le stan namar bayo mensau e kinong let nong wan Kalampung Yalekai First Meghalaya International Open Grandmasters Chess Tournament Arhazar Arpulai. Bala pelong dak All Meghalaya Chess Association. Hapok jingkmi jangka All India Chess Federation. Kala sedang hak khatlai terik Nohprah Arhazar Arpulai. Hasai Indoor Training Hall Hanihu. Ya kini kalampung la pli patba daw Director Jongkatlan Education and Literacy Jongka Sarkar Jylla Uswapnal Tembe ubalong ru advisor Jongka Meghalaya Chess Association. Kinong shimbenta hakini kalumpong ki kentup ya kinong yalekai nagi khatway tili kiri kumna USA na Russia, Bangladesh, Sri Lanka, Egypt, Georgia, Vietnam, Uzbekistan, Nepal bat kumjuru kinong yalekai ki balawan nagi Jylla bapher jongkari India. Kedua bar telang jongka KHDC kalong tang arsngi kata hak arpau bat arpway terik mentau benai. Ya kini la pentip jau Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem. Ha kejing sedang bentuk kit halo kejing yo rung jongki briu ki benabar hapo ying dorbar tauan lalap ba uwe ni kita ude umaruranjan ubawan sengap dorbar teng haying dorbar ka barim bat ulayo I ya kejing senjor jongki bor pahara nado ketika por ba wan ningkong ha ka por ba urung ningkong haying dorbar layo I ba amdan batalasi setia yaki juti kumta ha ka por ba wan ha ka sengi balang haying dorbar uthap da udawai senret tedam hapo juti Lalap ba ki armut ki barung hapo ying dorbar ki dan por man syong tang 90 minit hendrei kila syong lajan arkanta AA ha visitor gallery ukpa jong Sagar Sharma uwe na ki bayo rung hapo ying dorbar ba jong kari ha kasngi balang ula ong ba ukhun jong u ula sha pen shoy ha uwe uparlok jong u ubana Bengaluru ba unlet man penthut ya ka dorbar Ukpau la yathu baula subas neul pa u namar ba hakajing ekran phone jong u bat uparlong ula ong ba menta ka kenti unle AA ka ba khampla ula yathu baula dapan sneng yu khun ba unum le AA ka ban penja buram ya ka yeng kasem hendrei umpai perkhat ban le da kum teipan lahap an pensange no shipor ya ka dor barba haluk sabha nakada kujing penthut palat ki MP ki badan hakalyang persha Ulam pang lo suspend ya sangut ki MP jong ka seng Congress ki bala kham le tampun. Hadin bala sedang biang ka dorbar ki MP ka liang persya kla pentut biang da ka baya hala bat dawa ba menteri rong ba adu keri Narendra Modi udai banwan chi yang dorbar. Keterat pulit jong ka Karnataka kla suspend ya Inspector Shankar Nayak ubadai officer jong ka Bidadi Police Station namar ba lalap ba penan kam bakla ya ka pisa ka bah nyau pusam lak tingkah ka ba ki pulit kila yok ban kurum na kinong tu. Argut kishi kurim kipala khamno karta kila syakem hakul kata nakadaw bagi temu bandi ya ka khun ksiu jongki kabadang arpulai sngi karta jongka ki argut kipala syakem kidai kipala tip kerteng kumuchuni das bat ka alka sardar lakem yaki hadian baka kemi jongka khelung ka nilam kumari kala lejban ujor syaki pulin
Presiden ke Rusia Vladimir Putin ulapli ya artili ki nuclear powered submarine ya kiba ke Rusia kelabuk kerteng kum ke Krasnoyarsk bat ke Emperor Alexander III. Putin lo ong ba ke Jylla ban pli ya kini ki artili ki submarine kan bu ya ke Rusia ha ke jingsngan bat kan dei ru ke Khubor ke Bashash ki nong shuan ba ke Rusia ke dei ke ri ke bakhlain bor. Ke MP syaka yeng darbar Thawan jong ke Thailand karuk shanok kala syak rai penrem da ka ba set patok ya ka hendriu snem hendri kala yo jamin da ka ba siu khatsau $1,000 ka ba jamin la rai penrem ya ka namar ka jingkan thok persyak jong ka ha social media ya ka ying sim hadin bala a jamin lama ham banang ni syakman kam de shu ban kan thok persyak ya ka ying sim ha Thailand ki don buon got ki bala syak set patok na ka da bagi kran persyak ya ka ying sim Keladan lai pun rewut kibriya ki belayap hak jing her thma ke Israel hak kitam shipai ha Syria ki badai ki kitam jab ki shipai ki badan ka jing dai bar ki no Hezbollah na Lebanon ki bayap ki kenthop ya khat sangut ki shipai Syria khat nyangut ki no Hezbollah angut ki shipai Iran angut ki riu patba bat we nong tri sarkar kani ka jing khen ka ba ka Syrian Observatory for Human Rights kalapen mi da ka bashim ya ka jing khen nadu basdang ka thma hapren ke Israel bat ki Hamas Laingut kilong Palestine kila yap haka jingkhanra ke shipai Israel hanong ba jenin joko West Bank. Baro laingut kide ki basyasiat haka shipai Israel. Ki shipai Israel kila rung naphang haki ying brio bat kila kem buon ngut kinong Palestine. Ke Israel kala kam baka hap ban kem bat ban khanra naphang ha ying brio. Day namar ba kile no ki bari haki ying brio kila set ik shipai haka por balik ban jurib ya ka nong ba jenin. Kajingya brio West Bank haduk mentah kala kot syaka arspa prapuan ngun ban apedeng kini nyau phongut kidiki kena. Ka House of Representatives jong ka United States kala menjur badai ban pengat kendon an yau President Joe Biden na ka benta bentok kit benya ya la menjur ya kani da ka jing thap vote. Ka Republican ka ngai ba lengba ka jing syak tok kit Joe Biden ka jing tok kit yo Kwon Jong U Hunter Biden kan long ka bayat ben. Haduk mentah 4 lap sabut AA bau Biden upenan kambakla ya ke Jong U banyada ya lau kun. Hendrei namarba kadai kajing keno dang hap bande kajing tokit banya halor kani. Laingut ki Menteri Sarkar jong ka Japan kila resign no nakashuki bakishong namar kajing keno baka don kajing penan kambakla ya ka pisa da Kylleng ki badon hapok ka sarkar jong ka Liberal Democratic Party. Ki laingut ki bala resign ki kenthop ya Minister of Economy, Trade and Industry Minister of Internal Affairs and Communication, but Minister of Agriculture, Forestry and Fisheries. Unang yalam ki Hamas Ismail Haine ulaong ba ki Hamas ka kloy banya kren banya penbet bat ke Israel na ka benta ban sange no ya ka jingya siat ha Gaza. Ulaong ba kloy banya penbet kumnu ru lada ka Israel ka tre. Wal kublai ru ya ka General Assembly ka United Nation ka balarai badai ban pensange no ya ka jingya sian. Kiri Nordic kila kular bakin yaram ya ke Ukraine. Kila kular ya kani haka sngi ba ya kendu ya President ke Ukraine. Ubalawan bana shimenta haka jingalang jong ka Nordic Ukrainian Summit ha Norway. Ka jingalang ka balai sngi jong ka Global Refugee Forum arhajar arpulai kala sedang ha Geneva. Kidan kumba saw hajar ngot ki balawan mi khamat nak shispa rup santli kiri ki balawan bana shimenta hak ni jingalang. Kani ka jingalang kan ya kren kumno banle na ka bentak shispa khatsau million ngot ki bri ki bala phet na la ka jong kari ya ka ba 500 million menta kila kala poiwir unong yalam cha ka sengle no ka badan jinga dei bar ka Al-Qaeda ka Support of Islam and Muslim u iyad al-gahi la berngem ba anthau sa ka wek kan hun jihad banya kun persha yiki shipai ki babat ya ka borsin shar hakikat tu ka ditli kiri kum Hamali Burkina Faso bat Niger Tikitok ilong ki Khubor hakimat kimat mantasi. Kublai.